Te paralok, sa shisien pat ngi ai ka jingkhublei ki bok ki rwiang ïa phi ki paralok rawon kiba shait wan khwai kane ka pung bad kiba shait wan smat ban khwai ki competition. Te kane ka dei ka pung ba yn sa ïoh ban pynkhwai ha ka 14 tarik kaba dei ka sngi Saitjaiñ jong mynta u bnai March, u bnai ba lai jong une u snem 2026. Te kumba phi la ïohi ha ki notice ba ka jingkhwai ka long ka bai tiket kaba dei 500 tyngka shi rwiang uwei u khwai, te kaba nyngkong 50,000, kaba ar 20,000, kaba lai 10,000, kaba saw ka dei 5,000, bad ki consolation prize kin don haduh 20 tylli ha ka dor 1500 marwei. Te ka dei ruh ka sien kaba nyngkong jong mynta u snem hangne hapoh Mawsiar Nonglang kaba hap hapoh South West Khasi Hills District ba yn ïoh ban pynkhwai ha kane ka pung. Te sa ïa share lang ki paralok rawon kiba ym pat ïoh lehse kim pat tip ïa kane ka jingkhwai khabam, te sngewbha sa ïa share ïa pyntip lang khnang ba kane ka pung ki paralok rawon kin lah ban ithuh bha ïa kane ka pung bad kin shem ïa kane ka pung ha katei ka sngi ïa khwai. Namar kane ka pung kan mih beit na Mawkyrwat sha lynti ban leit sha Hilan lane sha Phoja Udwar. Ka lynti ka shuwa ban poi ha shnong Hilan ka dei ka jaka kaba don harud surok bah jong kane ka surok ba leit sha Phoja Udwar. Te kumba ngi la ïoh ban thoh ha ki notice ba ka dohkha kan poi 2 kuntal, hynrei na ka liang jong ngi ki nongpynïaid ngi la theh tam ïa ka 2 kuntal, te kan namar ka dei tang kawei ka pung te ka dohkha nga ngeit skhem ba ha katei ka sngi kan dait bha na bynta jong phi ki paralok rawon. Te khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Sa wan ban kyrshan ïa kane ka game hangne hapoh Nonglang Mawsiar ha ka 14 tarik bnai ba lai 2026. Tu biang mo ki dohkha peit. Dohkha pyllun ruh ki don. Ka or tu. Kine kiwei ruh peit. Ka dohkha te ka la bun bha mo peit tu. Ki dohkha ki dei beit ki size kiba 1 kilo 200 kiba heh duh. Ka u jan kru phas sa. Peit tu ki dohkha. 20 kilo. 20 kilo ta. Oh, ruko ruko bajan ta. Ta peit ki dohkha ki long kiba biang size bha. Peit. Peit ki don ki dohkha pyllun ruh peit kane. Dohkha pyllun mo. Khar peit. Peit. Ta. Peit peit ki dohkha. Kine te la dei beit ki dohkha prize fry. La don ki dohkha prize ne peit. Ki dohkha prize mo tu peit tu kawei dohkha prize ta. Peit tu peit tu. Ta. Ta. Peit mo kine ki dohkha. Ngi la ïoh ban theh beit ïa ki dohkha kiba shi size. Peit. Ki dohkha pyllun ruh ki don wei ar tylli ba heh. Te peit kumba phi i ki dohkha ki long kiba ibang bha. Hangne hapoh Mawsiar South West Khasi Hills peit tu kiba 1 kilo 1 kilo tam malu mala. Ki lah ban don. Ta.